Kanong isna ya ki dawai pniang mi snyu na senyong ma banyang kabadon hak katain sadeu ka kong realities hagasngi balang kala thu ba kade ka bojong ublei ka bala ai bor ba kan sna ya kene ka dawai pen mi snyu kala ong ba makahi kala de na priang kilanot bam don snyu par kala yam ba de tat ba kala yo ipau hagjing po snyu pan pendon kam da ko pniang ba menta makaru kala la pan mi ya lau jong snyu kala thu ba da kane ka pniang tang ba ka pen mi biang yo snyu henrei ka yarap ru pan pen ko ya ki wei pat ki jingpang kum ki jingpang nyang tholi pat ki wei habakren barkilap thai ku bor ka kong reality kaya thu ba ya kane kala tip da ka jing thu jong ki pat ba ki bathie de ki te ki dawai da ka jingei bat ka de ka dawai marvelous oil ba pen mi maka bakila mi snyu biang ban ai ko borong show le tin sa ki ka da jing shisha ti ka bakham kong san ka bangala wan khnang nan pun por ha ni ka janta ban ai ngo ru play na ka ta ki khon ki jong ublei ki ba Shimentaban le ekane kam le kam ka jongki hanre kam tam ka jing shakri ki bensin ki bakoror ba kanam don ka jing thok ka jing shukot balai na kirki ban le ekane nama don ki bashim ki ni ko pnyang ka jonga te ha jing sha ala sit kum ne te hnoi ki ya pleo no ki no tangkap to dan pak ki ya khle ne ki le kum nom la ban tet dan pli ki pleo ngok yo da ka basil ne ka baklan sil ki oni yo da ka baklan sil Teng akwa pangan penbena Shopee bala da piyo namat pran ka bom sil om lele hamat pran ka de ka dukan jongahi te ba yok da ka bom sil ka mat kam dan jingpher namat bale nga pen bha yang itu bareng nga han priet yang ke de ka ba thamai te ka mat ka sil ka la ka tang namat pran balakti jonga pila an shania bar piyo da ka ba klan sil pila thiet shaba la da piyo da ka ba klan sil te wa nom shem Te barapor kini kumpanya kari bandak bet kumni kam jude de bandar shinteng kumtung layu I men kini don wi briu oi ngakong tak kumno te ngong pila penon kam tengi kini ka kumpanya te ong te ngong kumno ba ka shinteng kumtung yo kumto te ngong te pi yo da ka basil ne yo da ka baklan sil ong klan sil te don pat ki ba yedi de ki wi pat ki kumpanya ka ba ki ong ba de ke jonga te ngas peni kita ki doru an sa peni lang shibet te Kidon kita ki umpnyang ki bakim dei ki umpnyang jonga ki shuong ba kadai ka jonga te pila ban yo bet kum kini ki botol ki bathamai pila ban yo kum kini let's say don ki balawan chin kham slam hin pat la de pila ban yo kum une te ka bakem kum kani ka barem ka bathamai ka mot kum kani kum tang kini ki jat botol ki yo kata ka bal sil te hrai ladap yo ka bom dei kum ta te ka mot wat nom shania te ka doru Wat nam thiet palat ya ka sanspa lada don ki bade palat ikata te kemot kila syukur ya pi namarba nga ai nga saus pa kani nga ai arspa ki de arspa sanko te pi ki bade de ru na shin kabu kan nai ong kan ba oh de ki wan kedoi kong reality ki habo de ki haja te de ki simpam arspa lai spa le ayu te kam de kan kunta ngin ha ya perkhat lang ke ni beduk nama bele mang ngaba mi onong tang san ko tingkan na tani Nakani ngabang inang tang ar pesan tingka. Te kebut belipat ki nong di ki ngabang inang hado saus paru. Te kamlong ke bedai, te ke kubur ke bang ai Shopee ke jat beriu. Te ki bang gan snyuk syuk ki balaslan. Shania kani ko penyang kalong ke basisha, kenyo ai jing ko jing khia ki bahap snyuk ru udon tu powder. Bat shibun ki nong saki pensio I dalam jong kakwan. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.